ki khubor la ong ba ki pulit ka Australia ki la yok kem no ya arngut ki Runar ki badai ru ki khna pule jong ka India bat ki ba shong ba sa ha ka jilla Haryana ha lor ka jingdon kti ban Pyniap ya u khna pule Mtech ar pho asnem u badai kumju unong India. Kitay arngut ki kinthop ya u abijit bat u ravin kartan bat ki bala syakem no katba ki dangpoi hakan nong ba korban jong ka South Wales haka sngi ba ar. Kani kala jiatang hadin a sngi ba kila Pyniap ya unaf jit sandhu ha ki thain khaput ka Melbourne jong ka nong ba Ormond. Kum ta laong ba kitay kilayngot ki dehi ki nong shong snong jong ka thain karnar na po ka jella Haryana. Kat kum ka jingpla jong umama usandhu utei ukhna pule ula syak Pyniap bat syak dong na ki benta ka syadam da katari ha kitay ki para khna pule kat ba udang lektur syaka jaka jing yaken at jong ki Namar ka jaka sakwai ha kitay ki khendat sengi balalek.